Aku por waklat ke Belanda te. Ia berok sangut ya rak kesenduk cengka. Tang bopet mentah buat ufrai dia. Kam no ke cing car am. Tip syuk kan long kom no lah dah. Yap sama no mana ni. Kikubor Kapatisi TV. Manus nam daki lakbon ki bakwa penpinda be ke MBBS Henry Kindiat e ki bapas ke admission ke Plie ha Emmanuel Coaching Academy epi join menta pinyo e ki kot bat ki e-materials kin don ru ki mock test ban pen kraya pi na benda ka neat usimbut mentirang ba ka jela umas ngau bahalang dhar hakalai phui terik jemang aja pun riau ula Plie ke Rilang College hak snong mau sau South West Khasi District kabala tei la katu kat nisnam ling ba ka Shim Jingkitkhlieh jong ka Rilang Education Society hakan ni kesngi lai don lang UMLA ka makorat constituency uba renik ton lingdo tongkhar ubalong president jong governing body u Dr. Kiki nong siet secretary ka governing body kiwe ki badai ki founding members ki samla Plie ki nong ka jong ka college bat kumjuru ki khana school bat ki paj ba jong ka than nakaliang mas ngau bhalang dhar ula ai ngau bha sanlak tengka chiki bor pinya jong ka college bat kumjuru ula kular ban penchna ya ka jingkir saudang jong ka college ka bahe komba handus pa khandai mitar Wiki development lo per ke jingdon kam ngani dong kathan ten raisa ka wei kum udukhat jong ka mau sau CNRD block demand committee ngisoban ai kublei ya ka sarkar lengba iba presun bat lengba chief minister kila pen bena ban sa ai ya ka block hakani ka dong kathan chiliang ka jongi bat sa ngani skam ki don hak cabinet rengkat eng piro kan wara Jingkitkhlieh bat ngej kampiru pin menjur ke kabinet banong nga menjur lang ya kini ke jing ang nur jung chief minister bat deputy chief minister ki balap menjur ya kini ka blok sekani ka dong kathan ke jungi bat ngiyo i basyan baka government ke sapli ya kini sakawai hoi ke jing nang jing start kalong ka badon kam ke henrei ngayo i ngiyo i kum ki samla jung nang dong kathan bangidon kam ya ka science stream hagani ka dong kathan chiliang gijongi nadu soma chadu mau khlaj ngam ngimdon ya ka science stream bat ngatrai pi ki kna school pitip kini samla pule pitip lada pi kwa long engineer lada pi kwa long doctor pimla banlong doctor lemda pi1 na ka science stream bat pimla banlong doctor lada pim pendap ya ka need entrance exam bat pimla banlong ki engineer lada pimla ban pendap ya ke JEE entrance exam bat ngangek scam ba hakawai kan ke sngi baranik ngangek scam ba nang le shakmat le sela dalong ka bala ngin penlong ya kan ke shlam kum ka coaching center ya ka bangin train ki samla ki jongi bakin penkre ya ki entrance exam kum ka JEE bat need exam kanang bikila banong ki doctor bat ki engineer bat ngayo i bat ngangek scam bat ladang ya trailang dekat bat ki paj ba bahkan ni kan dairu ka shlam ya ka ban ai coaching ya ka ba pinya kun ya ki competitive exam ba per hapo ka state bat ka ri India baro kawai ada kadai yang bangin perkhat saman khijaka ti kane ki kwa jigi ban sang college kala coach shisha lada kadai yang bangin khijaka kubli shibana ya ki kham sim ka koryok neu ha ka ba ka koryok neu mo sa tong ai jing thapti ka ba yor na kamta ka koryok neu hane mo sa kublai shibana ari ka shnong hang ne ke ba pilapan pau ya kam sim jo ka jing trelang bat ngi na ka pos ka po ha ka bangi don kam ya ka jing trelang pi ka shnong kublai shibana ya kata bat na ta jo hi back no ya ka ne ka jing su thu bakla bakane ka college kam de ka college jo ba ranik kade ka college jo hi pa ba baro bat manta ka sngi kala shaik mat jong pi pilo yo sngo pilo i ka list jo ki founder sponsor hang tai ya ka bai honorable deputy chief minister ele yo ban on vel benne ya ka list jo ki founder sponsors aku aban onge pi omdei tangkat ne tang kini kilis ki bangidam mentah hakane hakabagi yo pedi ndai dang de khma kin sanang bon ki ban yano ki ban ya ai hakane college namar pil sungu thu makane ka college kade ka jong ki paj ba kamdei ke jong barane kamdei ke jong ba boarding kamdei ke jong doktor ke kirong sit kamdei ke jong ba budiran kade ke jong ki paj ba jo kade ka than baro ko we ngaku ba pin correct no ya kane ka jong sungu thu bakala kabadon hakiri ki banai baro ki balale bakane ka college kade ka joki paj ba de sai sin par ai kublai pi ki badon hang ne bani tweet pi
ya kajing ya dong dekat pina kapor kapor ngakwa menai kublai kerpang season 4 ya isar masyo bha langdhar pila perlu di kapor kapakador jeng ping sko thu hadu karno kan long kapakador kapor jeng ping piwan hakisngi long trei pila hapan don kumudi kuti ship nistar ban pet ke state mekhlia barok kawai ban hakisngi syuti kumne pila hap ban pelut por ki business di sisa pi nalor ba idei I deputy chief minister ba paunam jo state jongi pintep ru ba idei kawai lagi company ka ba ha kane ka state jongi ki ba trei ya ki jing trei ki ba ki spa crore banyak kene ya ki dekhar ki bawan na shabar banwan trei ka state jongi dei tang company jongi tongen ai thapti ba jore kane batkum ka jan benril lanang idon ka ai ka bagi skau sorong ya ka jing keu jong ka spa ka peu ha ti khon jong ka briu nyotra ha ka riber ka jaj benriu ka jongi kadhar construction company ka de kawai ya ka bagi skau bagi de skau sorong ban bagi skau ternak maka de tangkane company na ka jaj benriu jongi ka bala panik kene ini jing trai ba he na kini ka dekhar ka bawan na shaba lada omdei kane company jongki haduk mentah ki tre bahaya baro kinang wan na sebar ban wan tre ki national highway ki fer ki badon hakari state jungi ki dei tang na bar ki ban wan dari metara ka jindon joki ngi ai pet ki khmat bat ngi skau sarong kum ka jat ban reu kum ka state jungi ba ki don ki ba kum kene den mar kata hanga ngasko ba ka dor ba ka krau ba pilawan pelut por wan la pila dei ban pet ya ki business la jong hakari ki syuti Henry pilawan bat ngi perban hakane kanong kendong jongi hang ne mau sol kublai shibane asar da kajing don jong ni ke college ngala amrong malu malana do na mo sendramo kerwat mo saw nong sten kala along mulumla is equally distributed in term of education sector kata kadai ka way ba ke sarkar ka thangnod ha barok kilian namar piyo iba ka MD government ke jong ka pher ban ki ki government bulale point number 1 kumbong iba rini ni kum ki political party beron hakani ke sarkar MD ngila ban dia fight ngila ban dia team ngila ban dia dom ke por election handai na ke benta ka jing pen Q ya ka than men pentroy ke benta kam jong bai ba ni don tang ka we jing but we face it on the same table kata ka de legacy jong ke MD government ngakan mau bon project pawanang ni Klidar jong marinik ngam ye tu dan ma yo udom ye ki jo wan sop sanga kiwan mau pi dei kong em dei ki UDP na pok mo kerwat ngi klim ye tu yo meli jongi kiwan pan kinti kisukeng kamtang korban scheme tong na kai ka daw em bodo UDP yo my scheme yo uyong. You see, that is the mindsets of our beloved people, but which is not exactly. Ni bertajong pi ni ya kalama parti ni bu harot, hanya yang isu jong bai pak ni bu ha, jong do bat hakmat do kum gino yalam jong pi. Tapi jing jong ni ke college nga so tu, klemu lokal meli jong ni kamla ban poi sai. Kajing yo ijngai ke jong kajung la jung bante song ni pi naduk ka kor naduk ka snong naduk ka districts naduk ki wei political party ku buong mene markum kini kijai institution la ding don kajing ki jingangim la ban bo hon ka so tu ngi kat badai ki politician kanu ko bigile ru kiki bagi jong marin ni na so fu ye kata ku mangar ha song jung akat bangale snarak suro jong badai ka kam jung ugyong that is naturally Hani kinong yalam kim juyo por ban sap kum ni kata ki penbek ke kam bi dai ban penbek nag mata ka jai beru jong ni da ka jim don jong ni ka college nga krem artetin hadin katuk anisnan kimi kirusan berkat ngan ni kathan kum ki doctors kum ki engineers kum ki professors kum ki IAS kum ki MCS what artetin ni kata barok khoi hawat ngai ka momodom bipan bon terlibat tangamkan bon de gini namar hak education department there is a procedure to follow step by step kata barok ni discuss about emily jompi kumbi ong menito asnau bah ai ngekan sarkar lenik adokran
Nama kebarang day ke college kebarang sesedang. There is formalities followed properly and accordingly. Kamtam kum ke People's College ya kata kumju hi nama ram day ke basuk bansuai jendak klem follow guideline ya gini baro ya kinu ke bengila ini share lang ke jimut lokal lemli ke bala ini persang maybe not immediately. A time will come, don't come ban yasha. Namar ke sorkar ipitip kamtam KMD government jongi ka fokus wa kumi hakabede bakani ke sektor education sektor mi jukon. Ni so tu la don kelenti ke singkeng, la don ke blok, la don ke DC office, la don ke CAC, la don kat yo development ro handai la de klem ke jingnang ke jingstar. Ni dai kum ke berko siling ni grong ba. Nak kata pipet ini last 8 years KMDA government under the NPP-led government Kano hajar teliki school hakbre bagi LP bagi UP school ni yarap in term of infrastructure. Mduna iki hajar samspa la hajar teliki classroom bagi yarap whether directly, whether indirectly, whether in the form of new construction, whether in the form of additional classroom. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEM's bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEM's app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEM's, our ride, our future.